Presiden barangba joka henyo trap acik national movement uba alam perang karbani ulong bakaseng kamju aipor ya kaserkar lane yano ru henry kalek baik dekikam ya kane ulong haba keren syakilat petai kubor haka arpo praterik harsilong press club haba wan ban pentip ya ka jingi olat uwe ubar jela balatip kerteng kum abhinau sureka ban shna surok batkit ikimau nakasnong mau khuli kabahap hariboy district ulethu bakaseng kayo jing ujor nakasnong halor ka jingle ute ubar jala na Asam banchna surok shimet klem da yo jingbet lane ka NOC ubalang perang ule thu bayagane kaseng kalpa jing tho sha menteri katnat land and revenue jong ka sarkar jala ba kermen shela sha usembut menteri rangba ka jala ba prestun tensong ba sha CEM ka KHDC ba tito sarwal khan bakin pensange shi sendan ba berngamru balada ka sarkar ba ka KHDC kamla ban le AA kaseng kanselehi yela ka jongka kamram ule thu ba ute ubar jela ulasdang ban snai ketika surok mental asan snem AA barkaseng ka penpau ko jinglengo bakumno ute ubar jela uyu alat ban snai ya ka surok klem ka NOC badongru balada kaseng kalap yaki ba NOC bat ki bale sop kaseng hi kan omailat satya dapat kadiktal ka ba kila pentip daw ba John Consit badai General Secretary jangka H&M Nodar Borason Keling Steshko Kapot Maikuli Kanapara Meklia Asam Se ground ne kawai ka complain ka ba kum kaseng kalayo naki do persnong ngam la ban pule lot reason shu patai tan ka subject ka bohong ba report on blasting of stones and land encroachment. Kata kamot ba uneu abinaus soika. Omdai tang bawan man blasting ya kendau siap tu jat reu lei dong jalan maklia. Hele ulawan ru ban klun ikjeka puta jong kejala maklia juni yang tai pomai kuli. Bat habedai ba ne benta. Kaseng kalapha jingtho Xiao CEM Batitos pada in chat ya ga lan ila paru Xiao Kermen Shela minister ba in chat ya ga lan but ila paru Xiao deputy chief minister but ila yo ban yakan phone room ne don lanti ban digitally ten lang jong seng ila dawa nomor ba kadega kam jong ka diskonsel kabari ke sumar ya kenda siap jong ka jat reu jong ka jala meglea ka kamram jong ka sarkar ka bahap ban le ban kam ya kine ki barjala ki bajuan klon jaka ki bawan ju kapsor na ka pos ka por ya kenda siap yo kurusam jong ka ri berkajat reu te habede berkane nila kum kaseng nila ai da kacing tho syakine di bor badai pek ba kin habban take action te nagliang jong kaseng kasukan nag basai bat kala tho ro ha ka jing tho ha ga memorandum kong gang ai sini ki laingot ban sumo ki hedo ki dai pek ya kane ka department la ne kane ka kendo ka siap balada ka sarkar la negeri konsil kimla ban lai kemot keseng klasim ya karai ba hanu no gopor in haban hiar hi ban background ban stop ya kanega jingwan grup jaka man kapor jong ki barjala ha ne ri ko ba ikechung bat ka wei ka ba solongo kalong ba une usurika uyo borne bawan snaya ka private road ha kanda siap jong ka benreu uyo borne banwan kit ya kita ki mau ki siap kita ki spa mariang jong ka jalan kalia haba udai na ka wai pat ka jalan na Asam kumno ula banwan sna private road ha kanda siap jong ka ri benreu without NOC no ladai na gitrai kandau ladai na ka snong ka thau ladai na ki bor bre pet kum ka dit kosil ne
ka trat land and revenue jong ka government of Meghalaya ne yole se don manu na ki breu ki jungi ki bala ditu la ne ki bala yele kam sop ya kane ka kamba kamsan la ne ka dausan la ne ka nda ko siap jong ka judgment reu ne jong ka jala adu bo ne ukar po uwan ban sna private road uwan ban kit ya kita kimau ki siap uwan ban kamtrai kaseng kan sayit bnia kaseng kan sakmi bnia abada kaseng kalap kanom aili gino no namar ngi juang borbor ba kenda ko siap uput usam kedai gari langi duno ikenda ko siap mani di ledo ikari ikum te bre ngim kwa ba kari jungi kendo nalor ka kenda ko siap kolong gabret kamtam lele ha kena ki por hane pol banta ba jungi penbait put penbait sam kadang don hangte apa MHA Government of India balai unu barjala wan ban kamtra ya kenda siap jong jai penreo ne yole se de don ne menoro kibala don kti hagapan di sop ne ban yale sop ya kena ka kenda siap jong jalam ne kalian perkhat pipe kisan bot kumno umle rai nu barjala wan ban thung san bot ka kenda siap jong jai penreo one ban sna private road sakanda ko siap tunggu jalan mereka ya. Tiga seng kenda basai bal raja baka sorkar lane ki bor badai pek kum badis konsil kimla ban leg stop kimla leg be yunu barjala ka seng kan sahiar bat kan raja no kanu kodoro ngintep ki semat yel liwet kita ki GSB melai ngi sawan ra on brad yang seketiat kumpungi on brad mo put na kanai namar ngindai ban ailat ya kim kini kam buitu man kapor jong ne ki barjala kam tam ki prion po osam tika ni kermen ba u DTCM u menteri beripek ya land and revenue makermen sela kumjuru u CM jong ka khazel automotive council bang hapsin khia ne kamba kam sam jong jat leo lemda kam tat ko seng kam non jumau awada poi pot ba ka Meghalaya berasan ki susi ru mele na banta ka kenda siap kam ne namar ba yo borne yo hukum ne mano ba ai authority yu mano ba NUC yu mano ba ai bor yu wan sna private road ai private road saka kenda siap jong jalan Meghalaya mano ba ai bor yu wan kit iki ma siap naka jalan Meghalaya hante po mai khuli without permission without NOC namar ka pen isai kedar ba umyo NOC no balai ora umyo NOC balai ka sinong ka complain sa kasang ne mano badai pet ane mano te balor benai bor kaseng kan sawat benya bal kalap kaseng kan arat kino noro namar ba kumbang ngijukan borbor ba ka kenda ke siap put usam kedai kari ingkwa ba ka kenda ke siap ni ka letang sin siro syaki wai pat kecela ke ai ka ba kaseng ka so bitar ke ai bagat samla gari gi susi namar ba nakapor ngi jueken ni ne kenda ko siap nakapor ngi jueken ni pudusam henrei tangkat tokat ne por tangkat tokat ne banai nang mi sidang mi kijing kamtrai ne kijing kurup cekal ne kijing wan ban kurup ya kenda ko siap yo pudusam jong ke jat benreu klaim kono ka NOC klaim kono ka permission na ki por berpe takat pi kamdai tang kijing wan kurup cekal kumbala batai dai bajon kungsit jen sekretari jong katai ke bordar kamdai tang baki wan sna private road ki kan pethai da ki bom na smo ba knyu lot king kisam knyu lot kisong ki thau do bom ba klan do bom ba he te kum kine ki ai ka jak ben reu ba ki samla gari kim nom la ban pedang bat kim nom mai la bat ni smo wer ba laban non mano ki baton kti ki breu jungi bat une ubar jala te rai ka seng menta kadang ya sekmat na benta ban wat jingtep ke babnya na benta ban kme ibnya la ka long shanem bat ban yo ya ki proof ki babyang barada ka seng ka lap ka seng ka kanda basai pi chief minister ne pi chief minister ne pi CM ne pi mano pi nyele sop ne pi nyele kai ka kanda ko siap jadi benreo ka seng ka nomala compare lada ngin poi sunu potro
tangba ka khanda ba siap jong ban reu kam dai ban du wat tang sin siu kam dai ban sha klun sha kurup hat we pat ki stat ane ha ki khamtam ki pa chala phi kalong kumne karukom kalong baka government ki try khando ki try jaka ka diskonsil bagi hapan tik action chua ada ngi la kumbang ila ong menne pada kine ki bor dai pe kimla ban lai ai kaseng de ong ba in le ba ton ka kata kalong la ban dai man ai fa ngi la ban su syar ban su be ban su rat ban su pen pra ba ji tu ki kat ke bedon hang to yon le don bor ya ne ka kenda siap jong kari ba dai kata ka dai ka mesej ke pasai ka keluar ke pasai ba ka seng HM kum ka seng ka baju pek ya ka kenda siap ka baju ya pek ya putusam kalau mungkin nak pasai alat suai gini bro dai pek bakin le ngi slong tang kajing pentet kajing komplain la ne kajing report telada kine ki bol dai pek kimlam ne ka seng ka kenda pasai balong ja baja ni hapan hiar bai ane la setia on to yo lang la sudun kam bagadak breu kam la sa so igine gijing kurup jaka gijing lemon juni gi barjala ngin hiar bai ino mai pore pada ka sokar ka kamla pen stop kamla ban tekson kamla ban backrat ino barjala kamla ban pensai sai ka royalties jong nu barjala la saus nan tan ke bawah kit gene ka mau ke siap ke spa mariang jong jak nreu mut ke seng khano por bala subitar sudom ka hiar bai